Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Haka result jong ke examen secondary school living certificate ane Matrik balapan bena da ke Meghalaya Board of School Education lasyam bah ki santali ke district badan Ri-Lum Garo ki khana ki balai Ïakhun ki ladon hado 4,000 arspa san penyongut batna kini ki bapas ki don tang prahajar hanyo spa khnai penyongut kat ba ki ba feel pat ki don hado khatsan hajar sau spa handru paungut ha East Garo Hills na ki 8,000 khandai spa sau punrungut ki balai Ïakhun ki balapas ki dan 6,000 spa khat nyongut kat ba ha West Garo Hills na ki 10,000 handu spa saungut ki balai Ïakhun ki balapas ki dan tang 1,000 san spa arpu saungut na lor kata ha South Garo Hills na ki 8,000 hanyo spa khat saungut ki balai Ïakhun ki bapas ki dan tang khandai spa san phanyongut kat ba ha North Garo Hills ki la dan tang 6,000 spa ngut ki balapas na ki 1,000 handu spa handu ngut ki balai Ïakhun ha South West Garo Hills na ki lai hajar handu spa san phanyongut ki balai Ïakhun ki bapas ki dan tang 6,000 lai pu khandai ngut